Kaplim khandai lat ya ka bala long try ru ba komanda sang pliang ha ka ba hakani ka kenti ka ba menta an pen I pai ba sa tham ri bhoi yak ba an pen I na do ka khanyo hadu u ar phlai tre unno phra arajar arpoi haromana cinema hall ka badan haberni hat ri bhoi district kumta na kaliang utrai jo ka ne ka phlem u khat u ber ki pai ba jo ka tham ri bhoi baken a jingkar shan bat ban wan ban sakhi hi dala ki jong ki khmat ya ka te ka phlem Mentara sengi ngidon hang ni ha nongpo kum si benta nak benta ban pentip ha ka bede ba kejing thmu jungi ban pelat biang lane ban pen I ya ka film kendailan bat menta ka kenti kandai sya bernihat ha ka ba ka hall sinema hang ka don ka ba ka tengga ramana sinema hall te nadu ka khatnyo tarik menta benai Desember ngin sedang biang ya ka ban pen I nama ba kumbakalong menta ka perthei dese kelas sedang ampli sinema hall te nang leng jungi ru isu bahang tip bagi pai ba jong ka Ribhoi district kila ban ai ke jing krisyan da ka bawan pet ya ka film hapo bernihat hall kapor bangin pen I kandai ha kapor ar shiteng nang ta bat san shiteng man kasngi te kan sedang ning pen I tang shitayo kata kan sedang kat new tarik bat kan kut no haka ar pulai tarik te tang shitayo te subha kipai ba kumba kila ajing krisyan ha kapor bangi pen I ha kapor bagadon kene ke jing lockdown mo hasilong ala kata kila ajing krisyan te ngi scam ngene ke kentiru nak leng jung kipai ba kamtam ni na po Ribhoi district ibabun le se kim pat yu I ngene ka film te kila bun ki jing itu khana mo sharum seneng te le se lada kisngap na ka jing itu khana ki bro sharum seneng pinom sutu bha khana ka ya kumno don ki ba criticize don ki ba yaro tandai lada pipet hi pin smuto ya ka pin yu I dalai jung hikmat ik khana lor kene ka film takum ke jing ong junga hi pin nom babe lada pipet kene ka film nama ka don hatat haka ya ka khana lani ya ka message ke baki ong ma te ngani scam ba pin ai ke jing krishan te ngai khublai ro ya ka Ribhoi news channel Ribhoi news YouTube ke bala yarap pun priang ini kubor te ngit scam ba pin ai ke jing krishan khublai shibur